Khuborjylla Meghalaya jungi karilom khasi jantia kadai ke bakam kring ye kinong jungok kai perthai na ka jinglong jingman ki lum ki wa ki kshat banok rumpum bat kiwe ka jingdon kini kispa mariang kalalong ka jingger khu ye kinong shong shnong khamtam ki trai nong shong shnong ha ki tu ki shnong badon ki jaka jungok kai perthai Hakani ka Khubor, nginya pai kindiat syapang ka jing start, bat ka but tri kam jeng kinong shong shnong, da ka bashim kabu, nagi kam jungok kai perthai. Da ka jing yu i ya ka lawe, ha ka kam kai peteng, lingba ki kam jungok kai perthai. Kat nyaw snem menchwa, ha ka snem arhajar pra, ka wei ka long kami khasi na ka shnong milim, ka bahakani ka district rilom khasi mingi, kata ikong bankeri nong klau. Ila pai kmat ban seng no daga kam la Jong. Ryngkat ka Mynsiem, ka jing iet yala ka Jong, ka deiti, ka Tynrai, bat ka jing Sngew Sarong yala ka Jong. Da ka Mynsiem ban penek pensa ya ka deiti Tynrai ukhasi, ikong bankeri nong klau ila seng daga kam ban pen inam syaka perthai ya ka riam ka bet Tynrai ukhasi. Da ka babo ki jaka penriam Tynrai ya kinong jungok kai perthai ha ki sautli ki jaka baju ya tuat bha kinong shangkai na keleng kari bat na bari ru kumjo kata hajan ka Wahkaba falls light ring o artli kawei hamau kedok bat kawei hanan polok Shillong. Jing poi jonga sekene ka ban pet i kene kriam ka wan jing bot ke kum tu bandang ile sabar ngi se i ki bru ki pen phong ki jan jong ki ma kum sa sikim sa musri e teng wan ke jing bot bangiru ngi dei ban le ken ke ma ta ban ta jong ki tores ki bawan de ndai dangi le pat ki kemen sya ken ki tores ba ki i kene ki riam sini ba ki long ki ba i song kia i song kun si sa ban penyahat bat kiwi kiriam te dakata ken la longka kamai ken hadokan mata longka kam jangi ken ka ya le hadokan mata ru ngal anang pun sapriang keleng-keleng sa kiwi ki jakaru
กุมนี้อีกองบันเกรีนองคลาวอีเป็นตุลนเยกนีกะกำมันละกะสงีริงกัดกะจิงรับลังกิปาราอีเมโดกินองเตรบัดกิโคนกิบะคำเป็นเนจิงหมดหากะจากาเป็นเรียมกะบดันฮันันปลอกชลอละออดอร์นากะบันตาชิเรียมนากะบันตากะเวละนีอุเวอุเบรียวหากะดอร์ชิสปะติงกาบัดละดากิกว่าสกะดอร์กะบะละปรินหากินิกจากาฮีกะลองหากะดอร์สันเผาติงกาTorres ki dokumen siapa yang ia kini kirim ki kemen ki om baka bada idan burom ki isong kia bat ke irus pak kan haki ter haki design ki dep ki baki pong ki long dan burom ha kan ki dokumen siapa yang bat pong ter kayo te kam yang ha haki ni kinai kam sedang hi umnai Mei Jun Julai haga polior hi ki kam stonat banwan chane dan kita res ki balawan asin lai seru ki wan phong miang ki sotonat
ikemen sisa ke berapa Labu ikini kijaka penriam Tynrai hajan kajingking mau kedok bat arteli halat ringau. Kibadehi kijaka baju hiar bahai kinong jengok kai perthei. Henry hakasngi kabangilet ringdur shekini kijaka namar bagasun beneng kamda ailat bajur slap ringkat ulo kumta kamduna kibriu kibanriam. Henry kajingya boy kibriu banriam yakini kiriam Tynrai ukhasi laki long kinong shong shnong nakini kejala jungihi bat kibanabar kadai hanan polok ha kabawat kinong penriam ru kim yo shong thait satya. Kini bun ki bangi sutiat hi ne kitu kinong sna ka kidan ki khasi ki bahasa sna te na po lom paring ru idan wei na maulai te de ki bangi dang pat ngile hi ru ni persak ka banya sna hi Just semua ko peningkat kalau invest ngihap na ki pot namat kidu ki jat ki jain ru kilak banjat ndai ki tiar paru kidu ki neki pos kuan ngi haban repair ban sena ban thiet batamai
Hadin belasaki ya kum kini ki buit trekam ban yeng halaki jong ki kejat bat ban ai kam kelai ya ki weiru. Ngi kermen bakan long ke khubor ka ba ai buit ai Mynsiem ya ki weipat namar kum bakan long menta ke sorkaru ke kershan bah ya ki bedon ke jing ang not ban treno da ki kam lejong klem de kmi lenti shu tang ki kam sorkar. Nakaliang ke dbmnTv kandang beteng ban wanra kum kini ki khubor ban penslur sengkam sengjam. Kum ta ya weri ki weiru ban subscribe ya kini ke channel like but share shaki weiru. Yeah, it's very nice. Very nice. This is the first time we are coming to Meghalaya. We are from Bangalore, he is from Chennai. We are traveling in the northeast states, all. Arunachal Pradesh, Meghalaya, Assam, all the three. Shillong, first time. We have come all the way from South India. We have made our trip to northeastern area, Himalayan ranges. We have been to Tawang, we have been to upper Himalayan ranges, Sela Pass and all. We enjoyed the trip and now we are in Shillong. We saw the beautiful lake there and now we are in the, what lake? Costume, traditional. And we really like this traditional costume and we enjoy this, and the Meghalaya cultural, we really like it. Thank you. Huh? Name? I'm Padmanabhan. I am Sendil Kumar from Bangalore. I'm from Chennai. We are classmates. We studied together from 77 to 82. From PhD College of Technology. We are both engineers.